Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. U MDC jong ka Mawphlang Diengiei Constituency u Bah Lamphrang Blah, ha ka Lad Sngi U Blei jong ka 7 tarik u bnai Rymphang 2022, u la shimti kum u chairman ba thymmai jong ka ïing dorbar thaw aiñ ka Khasi Hills Autonomous District Council. U Bah Blah u la shimti ïa kane ka shuki khlem da don kano kano ka jingïakhun pyrshah, namar ba ka seng Congress kaba shong ha ka liang pyrshah kam shym la pynïeng kyrtong satia ha kane ka kynti. Kum ban shu pynkynmaw hangne ba ka jingshimti jong u Bah Lamphrang Blah ïa kane ka shuki ka long hadien ba u MDC ka Sohryngkham Constituency u Bah Pynïaid Sing Syiem u la hiar shuki noh dang shen da ka jingïapynbeit lang jong ka party khnang ban plie lad ïa u Bah Lamphrang Blah uba la ïasoh sha ka Congress hashwa ban sdang ka election shiteng samoi ha Mawphlang Constituency. So ban shim ïa ka kam ïa ka ban ai khublei kyrpang ïa ki ïa ba ki la shah jied kum u Lamphrang uba thymmai jong kane ka ïing dorbar khlem kano kano ka jingïaleh pyrshah. So ban ai khublei ïa baroh ki khot jong ka ïing. Bad khamtam ruh ïa ki khot jong ka liang ïatreilang kiba la pyni ïa ka mynsiem jong ka jingïatreilang ïa ka ban ai ïa ka jingkyrshan ba pura ïa ki ban shah jied sha kane ka shuki kaba don. Na ka liang jong ngi kum ki khot jong ka ïing sngi man shu leh ban ïohi ïa ngi kum uwei na ki MDC ba rim bha hapoh ka Khasi Hills Autonomous District Council jong ngi, ba phin shong ha ka shuki kum u chairman na ka bynta ban pynïaid ïa ka council ba don burom ka jong ngi. Kum ka long CEM, ki don lai tylli ki legislative, judiciary bad ka executive. Ngi skhem ba kum u head ïa legislative kan don ka coordination ïa ka ïalam. Long u MDC member, Southern napoh Mawphlang Diengiei constituency. Ngi ai khublei kyrpang ïa phi kane ka sngi ïa kaba ka ïing ki baroh kawei, ki khot, ki members ba don burom ki la ai ka jingkyrshan, ki la jied khlem kano kano ka jingïakhun pyrshah. Nga ai khublei kyrpang ruh na ka ïing ka sem jong phi, kumjuh ïa ki paidbah constituency, ba da kane ka jingdon jong phi ha kane ka kam kum chairman, ym tang ba phin lah ban shakri ïa ka constituency, hynrei phin ai ka jingshakri kaba bha tam ïa ka ri Khasi bad ïa u pud u sam hapoh ka KHADC baroh kawei. So ban shim ïa kane ka kabu ban ai khublei kyrpang CEM, ka EC baroh, ka UDA, ki members baroh ba don ha ka UDA kiba la ibit bad la jied ïa phi ïa ka jingtyrwa jong ka party, kumjuh ruh na ka liang ïatei hapoh ka jingïalam jong ki Bah D N Syiem kiba la ibit ba ngin ïa rai lang ban ai ka jingkyrshan kaba khlem don kano kano ka jingïakhun pyrshah. Kane ka long ka burom sir na ka bynta ka council baroh kawei, bad khmih lynti ba na kane ka kam ba phin bat, ba phin pyntylun shakhmat ïa ka legislative department hangne hapoh KHADC, kin long kiba ïaid beit ïaid lynti hapoh ka jingpeit jong phi, ryngkat ka deputy chairman bad ka office baroh kawei. Ïing, ka lam ïing ïing ka ro. Ïing ïing ka paw, ïing school. Tenang. Ïing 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 snow lam, ka paw ïing ïing. Ïing kum u Lamphrang ba thymmai jong kane ka samoi treikam jong ngi, ïa ka KHADC. Ba baroh ngi tip jar jar, hynrei ba la kam. Nga ai kyrpad kyrpad ïa phi sir ba phin lah ban leh beit leh beit ïa kane ka council. Khublei shibun. U Chairman, u la shah jied mynta ka sngi. Bad kano kano ka jingïapynpyrshah ka sngi kane ka kynti shai kaba ka ïing hi baroh kawei ka la ibit ïa phi kum u Chairman ban shim ti ha kane ka kynti. Ki dok ki rem ïa phi, U Blei nang ka jingshemphang, ka jingstad, ka jingpynïaid ïa kane ka kam. Namar ngi sngewthuh katno ka jingkordor jong kane ka ïing ïa ka jaitbynriew jong ngi. Ba rit paid, bad nga ngeit ngi donkam shuh ban khlaiñ ïa kane ka ïing, bad nga ngeit skhem phi ba la jop saw term, la long experience. Sngewsih bapher bapher ban ai ka jingshaniah ïa nga haba ngi ïoh ban don hangne mynta ban shim ïa ka kam kum u Lamphang jong ka ïing dorbar. Hooid, kumba la buh ha ka ri synshar jong ka India bad jong ka Jylla Council, ngi wan hangne lyngba ka jingïajied jong ki paidbah, jingjied jong ki constituency bapher bapher. Te ngi wan hangne ngin klet noh ïa ka jinglong party jong ngi, ngin don kawei ban tei ban pynskhem, pynneh pynsah, ban kiew shaphrang ïa ka jaitbynriew ba ïeit jong ngi. Te nga pynpaw ka jingsngewnguh sha ka dong jong ka ïing naduh ki paralok na ka liang jong ka party NPP, na ka jingïalam jong i VPP leader jong i Bah Jibur. Ai khublei ïa i leader jong ka party, kata ka jingïaid por nga Bad ai khublei ïa ki nongïalam jong ka party ba nga don naduh ka national level bad state level kiba ai ka jingshaniah bad phai sha nga ban ïoh ban shim ïa ka kam por. Khlem da klet ruh ïa i chairman ba da shu ïoh ïa ka shu ba pynïaid seng seng hadien ka jing ai ka jingshakri jong i paidbah jong ka Sohryngkham constituency da ka jingshaniah ïa ka dei i ba la long MLA jong ka constituency ba khot ka Mawkyrwat constituency. Te i la ïoh jingshaniah na government ban ïoh kum ka deputy chief whip jong government. Te hynrei i long briew ba jong sngewsih i kwah ban ai talent. Te i la ïoh ïa ka kam chairman ban ai ïa buh pynshai la party bad khamtam ki paralok MDC. Bad ki ruh da la jingïaid ïa shaniah bad ai ki ngan kam kum chairman jong ngi ka report. Khlem da klet ruh ïa ki paralok ba don na ka liang synshar ka UDA, United Democratic Alliance, jingïalam jong i leader jong i Bah Christopher Khai, baroh chief member. Namar ki dkhot baroh na UDA. Bad khamtam ruh ïa MDC na Mawkyrwat, ba long ruh u leader of opposition na liang ka ri te. Ryngkat kiwei kiwei dkhot ba la khlem kano kano ki la ai ka jingshaniah bad ai lad ïa nga ban shim lynti ïa ka kam kum u chairman jong ka council. Te ngi don i deputy chairman, te ngi don ki, ko mynne ngi don ki dkhot jong ka ïing, ki member pher pher ngi hap ban shong lang kumno ban ïa pyrkhat lang bad ka EC ba kawei, ban ïa pyrkhat lang kumno ban saiñdur lane da donkam kata ka komiti ban bud dien ruh ngin sa ïa mih lang ryngkat ki para member jong ka ïing. Khamtam ne ba ka EC ïa u dkhot jong ka ïing ba la bat ïa ba don tang ba saw term, ba la bat kum u EM bad u leader of opposition, ba mynta kum chairman. Hooid ban pynïaid ïa ka House Ngi don ka AD rule kaba la pynbiang naduh mynshuwa. Te hynrei hooid na ka por sha ka por ki la ïa pynbiang ban pynbeit ïa ka. Te dang don ki jingduna. Te kumba ong i Leader of Opposition mynne, i Bah Pynshai ba donkam ban pynbeit ïa kane ka AD rule. Te nga kum u chairman ngan shim khia ban pynbeit ïa kane. Ba kaba long mynne ba i ong ba kiba bun hi ki rule kiba don ha ka ki long lehse ki don kiba ym ïahap shuh bad ka jingïaid ka por kumno pynïaid ïa ka House ban conduct ïa ki business bapher bapher. Te hangne ban ong ban kdew kum kita te ki bun de ki hap ban shong, te nga kum chairman ngi ïa trei lang bad ka EC, bad ka ECM jong EC ban ïa thot ka EC ban ïa pynbeit kumno ban pynbeit pynbiang pynbha ïa ka AD rule. Ba khamtam ne kan long ka ban pynitynnad pynkhlaiñ ïa ka ïing jong ka council. Mynne ngi la mynshuwa por jong Bah H.A. Shylla kum CEM, bad ha por jong u chairman jong i Kong T.S. Thangkhiew. La dep pynbiang ne AD rule te la phah sha ka government. Te hynrei lehse ki don ki bynta kiba la hap ban pynbeit. Te wat dei kane nga trai ngi hap ban shong bad ka mo mynne mo ngi shong ma ban peit ban bud dien. Ka don ha ïing dei beit kumno ka donkam jingpynbeit jong ka. Ba nga trai ngan shim khia ban pynkloi doh ban pynbeit bad pynbiang ïa kane ka AD rule kaba la pynbiang na liang i Bah Shylla mynshuwa. Kumba long ki don kaba ka don ka rule 60C kaba i shah raise to ka zero hour notice. Te kito ki kumba ka long ngi hap ban kham pynbeit bha ïa kato ruh namar ba ngin ïa pyrshang long ba kan long in line bad ki rule kiba long jong ka Legislative Assembly. Ka rule 128 kiba ngi la ïa tai bad ïa sait bha hapoh ka ïing ba don burom. Te na ka liang ka EC ka por ki la pyrshang ban pynbeit ïa kane ka rule 28. Te dei ba ong mynne namar ba kane ka dei ruh ka bynta jong ka AD rule baroh kawei mo. Te ngi sa bud kawei kumno ban pynbha ba kan da ban kane ka rule 128 ka long ka da kren shai ba mo ba phi ïa tip kaei kaei ba don hapoh.